Uba perkhat nongrang kertong ka Voice of the People Party VPP na kanong spong Soyong constituency ha election MDC Shakha Sales Autonomous District Council ke HDC ulawan mantep kerteng yeladi ha Office Deputy Commissioner ke East Kazil District ha kalaipo terikulan kod Arjar San habakren sikilat pthai kubor uni kertong ulong bakimat yakren ki baka party kan pelai lengba ka manifesto kinde kimat yakren jangki kertong ka VPP ha kani election banwan ka banlong ha ka apoi terik rumpang Arjar San habak kili yikikam kiba unle hak konsensi lada usajit uba ban perkhat nongrang loong baki mat rekam kideiru nakabenta ka jelahi borok kowe bat omdei ban suplet jumut tang hak konstituensi halor ke ji kun persya uba sinsyar ku paroi lingdo thaba MLA bamenta ka Soyong uban aireng hakani election MDC bat kumju uba samlin malngyang MLA bat MDC barem nolor kiwei uba ban perkhat ulong bakasur ka longbeit dakin nongrim ka parti. Having been nominated as a candidate to fill a seat in the 22 Nongspong Soyong District Council constituency, do swear in the name of the board solemnly affirm that I will bear the faith and allegiance to the Constitution of India as by law established and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Nakaliang jangka parti kelapan kre shibun ki matrikam nak mentah ke bidai bat ka district council. Kejing syaki dan shibun ki matrikam ke parti kelapan kre habidai bat ka manifesto ke jangka. Hakini ki kindiat sini kemud ba kinsa penmi yakini ki manifesto jangka parti. Punya jakum minong rem ke parti. Hoi kata tu kimla ban len bang ha ban yaj bat kat kum ka matrikam jangka parti. Iki pagi jing ijo hi na benda konstitusi le jong. Pada saja ya konstitusi ini mereka parti. Ya bi keren bat ka konstitusi ka jonga ma nang ni na RPR nang spong Soyong constituency tang ka wei ka mang kwa ban pensyai hakani ka por ba ngim dei ban ong ban pet tang ha ka constituency centric ni ha ban pet ru ya ka state centric ke bomot ka de ki issue jong ka jaj ben riu lada ka jaj ka issue jong ka jaj ben riu kamot ka konstitusi ka issue jong ka konstitusi ru kan ngamlang hi lada ka ngam ke issue ka bomot state centric ka de kata ka issue jong ka jelahi bro kawai lada ka ngam ke ni ka issue jong ka jelahi kamot ka ki mat ki issue ki jengkta jong ka konstitusi ru ki jela ban ngamlang kata ka de ka bangam kwa ban pet tang ha ka constituency centric hendring ni ha ban pet ru hadu ka state centric kata ka de ka jingmi shakmat bangni khon ya kini ka election MDC bidai barkini ka mat ke issue nakaleng jonga kumu candidate ru ngin ha ban ya pet ngin ha ban bisar punya namar kamla ban long bang ngin ha ban kren kita ki ai bro khon ni ha ban ya kren da kata ka jing ya sutu da ka jing ya mir jengmut lang ni sepet ya kata hadian mah Ni Soyong bakat dan jing elek deng MLA mah suting MLA bani kun mentanya misi na tahu ex MLA bo long tadi minister ko kumno hin kai ka jing ka strategi jong ki kumno hilak chu pai ba ban tersutu bo di habidai bat kani ka MDC election hane Soyong ho nyimla ban len kitu ki sitting MLA ru ya khon ya kani election MDC ka bamanta baru ex MLA ru ya khon ya kani ka MDC ma baktu ki wei ru ma ki dan te ha kajing ya lanti jongi kum ka parti pila ya sungtu bat pli hi ba ka parti ka long ka barang thamai kadang ya dang kum to lai snam bat ha Soyong ru empat don kata ka nakaleng jong ka parti ban bu kandidat man ha kani ka ar pulai te mentah kini ka MDC kemudian layo ya jangan kamu kandidat ban ya kon ya kini ka MDC election tengah kerman bergangi skam nakaleng ka jonga ngam dan ai ban ong ban ya kon persya ya ki ma mereka thong ka jonga kamu kandidat ba ka parti kelas sai ka long bai bangan lej bai show paj ba kumno ban ya dei baru paj ba kumno ban pansung tho khamtam ya ka nong rim jong ka parti ha bai dei bat kata ka sensar ka khatar ka ba khoj ka ba suba kata ka thong ka jonga Hoi, habis itu ibarat kini kita melak banlan lagi di Islam kipur ke lalai nak ma ka politics Soyong hi pinji baik kedai baik kita angkat jengya kantor ka jeng keno iway pedang iway. Henry hakini kenti ka bamenta ka jengmi jong kini ka Voice of the People Party ka VPP lani ka parti pra. Soyong ni mentang kwa reban pensong shit lani kam pejak re kini ka nongrim jong pra. Henry ko mengasih jong mana kini dan clarify kini ka for friend media. Ba ki wan ban interview kum tu ba ki beri ki respon ma bidai ba ka jing kali ki jong ki ong ba upra Soyong peja andre ka jing sung tu ba ka jing ya lenti ka jonga ha bangalek ban jadai baru paj ba syaki snong ki ba per ngi i ba ka jing ya lenti ka jong upra ngi ka long ka Abraham
but ngikirman scam rupa ngin poisha katong Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ika dur jengki marbam kajing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.